Bangat tu Alpha School. Ha Eastern West Khasi Hills District u Kevin Strong Laurnyang na ka Mairang Presbyterian Science College ulapoi ha ka kadan ka busipo ha ka top 10 HSSLC list jong ka science stream ha ka bawloyo South Pa San Pusao Marks ha ka jingla ban pas bah jong u Kevin Strong ula aingo ningkong e yo blay ya ka school jong u bat kumju ru ya kinong hikai ki blay lam lenti bat ajing kershan ya u man la tres tam bawloyo ay ka jingjo Nikong ning shop te na aingu yo blay ng bu ng tao na mar kadai ka jing pinya chu te na kwaru ban ai khu blay bar aingu yang ki bahayeng ki bala kersan yang na do dang sedang hadu ka school hangi ka long kum kayeng kasam kinong hikai kinong ki ba kloy banyarap but ki barang friendly te nasoba kamdon than kata ka sing aku pule marmaki ki pet yang kum ki kena school dai teng kum ki kuan la jang ru